Dengan asoban ong hakabedai bat kani kejaki kini ki ba ong ba ngi persya ya ke public hearing ngamut ban ong hang ne ba kata ka jingmut jong pi ka babakla balai ba film kwa ban yai ke public hearing namar ba ke public hearing hakane ke provision kalon ba nakaliang ka office jong ka pollution control board ka kwa ban tip ka ke concern ka ke jing sngau jong pai ba la kata ka proposal ban set up ia kata ka cement factory ka babiang na ka bambiang dei nak nak daw ba pelong kenang ka public hearing tengangam sutu balai ki pelong penat dia kata ka protest DC office lene ban lene hakiwi ku ki jaka why not do it that have a don't consent please do it that we are very transparent what well skau ba kim dei ba sutu baklam no ba kaning nyom bor begini ko komen kaya kata king ngilek bor begini komen kamu dan ini ngilek bor komen lalu ngilek bor kamu ngimdon ni ke public hearing kan yai ba cakap dan rai mentang aku ban pensai ke darba ya kitu ki bamhun ki ba persya sngau ba ajing mot ya kane ha ke public hearing nak daw babu kenang ke public hearing lu sang ban yo lut ya ki jing mot ki je perkat bro la phi ong ya ka environmental issue lene la phi ong ya ka economical issue di kita berkhot jide bandon ha kata ka public hearing